khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U General Secretary ba dang shu shongthait ka Khasi Students Union, u samla Donald V Thabah, u la ong ba u Tirot Sing Syiem u dei u nongïaleh laitluid ba shyrkhei ha ka First Anglo-Khasi War, kaba la sdang naduh u snem 1829 bad kut ha u snem 1833. U samla Donald u la ong ba ha kane ka jingïaleh u Syiem Tirot Sing, u Bor Manik, ki long ki nongïaleh kiba la pynkyndit ïa ka sorkar Bilat ha kato ka por, namar ka jingstad bad ka jingkhlaiñ bor jong ki. U la pynkynmaw ba ha ki por ba mynshuwa u Khasi u ju rah ïa ka waitlam, ka suloi tynsah, u khnam, ka ryntih bad ka stieh, hynrei dei naduh katei ka por ka jingïaleh kine ki khlawait ka jaitbynriew. Ba ka sorkar Bilat ha kato ka por ka la mana ba ki Khasi kim bit shuh ban rah ïa kino kino ki tiar ïaleh, bad dei halor kata ka nongrim ba haduh mynta ngim don hok shuh ban rah ïa ki tiar ïapom tynrai. Hynrei ngi ïohi ba don pat kiwei ki jaitbynriew kiba wan buhai shnong hapoh ka ri ka jong ngi kiba ïoh ban rah ïa ka tari bad ka talwar. U la bynrap ba lada kita ki ïoh ban rah ïa ki tiar, ka sorkar ka dei ban shah ïa ki Khasi ruh ban rah ïa ki tiar ïaleh tynrai. Ïa kane u samla Donald V Thabah u la kren ha ka sngi Thohdieng, haba ai jingkren ha syndah u Mot Tirot Sing uba don ha madan Ïewrynghep Shillong, ha ka jingïalang kynmaw burom ïa ka lyngkhuh sngi ïap ba 191 snem une u khlawait ka jaitbynriew. Kiba kren shaphang ka jingïaleh, ka jingïakhun ka jong u Bah-Ïem Tirot Sing. Hooid, Bah-Ïem Tirot Sing u long shisha kum kata ka burom kaba khraw bha ha kaba kum ka jaitbynriew ngi la lah ban sei kine ki khlawait kiba ïeng na ka bynta ka hok, kiba ïeng na ka bynta ka jinglaitluid, kiba ïeng na ka bynta ka daw bah jong ka ri bad ka jaitbynriew. Ïa ka jingleh thma jong u Bah-Ïem Tirot Sing, uba long u syiem jong ka Hima Khatsawphra, mynshuwa kam pat dei ka Hima Nongkhlaw, ka dei ka Hima Khatsawphra, ha kaba ka Hima Khatsawphra ka ïar shaduh shapoh khappud jong ka Bangladesh. Kumba ngi lah ban sakhi mynta ba ka shnong Laitkynsew ruh ka dang hap hi hapoh ka Hima Nongkhlaw. U Bah-Ïem Tirot Sing ha kito ki por u la ïakhun pyrshah ïa ka jingthombor jong ka sorkar Bilat ha kaba ka la wan ban pynbieit, ban phon ïa ki ban ong ba ngin shna kata ka surok ban ksam napoh Guwahati, napoh Assam, shaduh shapoh Dhaka. Ka jingmut ka jong ki, ki ong beit ba kin suk ka lynti ïaid ka ïeng, bad kin ym pynthut ïa kata ka rukom synshar khadar jong u Khasi, lane ïa kata ka hok laitluid jong u Khasi. Hynrei phi sngewthuh, kumba ngi ïohi hi ba ngi la shem na ka por sha ka por ha kine ki por kiba mynta, ba kata pynban ka long tang ka jingpynbieit, ka jingïalam bakla ïa ka hima hi baroh kawei. Ka jingwan jong kata ka surok ka long pynban ba ki shipai jong ka sorkar Bilat ki la shna ïa kita ki put shipai, ba ki la pyndik, ki la thombor ïa ki paradoh parasnam, bad wat ïa ki kynthei ruh ki sdang ban jrong kti, ban jrong kjat. Kane ka la pynbitar, bad ha ka dorbar Blei ki la rai ban pynher krad noh ïa kine ki nongwei nongar shisngi. Bad kane ka thma ka la neh slem bha ha kaba ki phareng ki la jer kyrteng ïa ka kum ka First Anglo-Khasi War. Ba ka long ka jingïaleh kaba shyrkhei haduh katta katta, namar ba wat hapdeng ka jingduna jong ki tiar ki tar, ki tiar ïapom. Hynrei kane ka thma ka la neh naduh u snem 1829 haduh u snem 1833. Bad ka long ka jingïaleh kaba la pynkyndit ïa ka sorkar Bilat, ha kaba lyngba kata ka jingpyni, ka jingïakhun pyrshah jong u Bah-Ïem Tirot Sing bad kiwei kiwei ki syiem kum u Syiem Bor Manik jong ka Hima Shillong bad ter ter, ki la sngewthuh ïa kine ki briew, ïa kine ki jaitbynriew ym long ban kheiñ sting. Bad ngan ïathuh ïa phi ba ha ki por kiba mynshuwa, u Khasi hi u ju rah ka waitlam, ka suloi tynsah, u khnam, ka ryntih, ka stieh. Hynrei nga ïoh pule ha kawei ka kot ba hadien jong ka jingïakhun jong u Woh Kiang Nangbah ha u snem 1867, ka sorkar Bilat ka la ban, bad ka la mana ïa ki Khasi ba kim bit shuh ban rah kano kano ka tiar ïaleh. Ba dei halor kata ka nongrim kaba haduh mynta ngi ngim don kata ka hok ban kieng ïa kita ki tiar ïapom tynrai ki jong ngi. Hynrei ngi i ba ki don pat kiwei ki jaitbynriew kiba wan buhai shnong shane, kiba ïoh ban rah ïa ka talwar bad ka tari. Bad nga kwah ban pynsngew sha ka sorkar Meghalaya ba lada kita ki ïoh ban rah ïa kata ka kirpan, ki ïoh ban rah ïa kata ka talwar, ka mut ïa ngi ruh ki ban shah ban rah biang ïa ka suloi tynsah bad ruh ïa ka waitlam. Phi mynjur ne em ïa kata? Bad ngan ong ïa phi, para doh, para snam, para dkhot hangne, ba naduh ba Ha ki por kiba mynshuwa ngi shongsuk shongsaiñ, ngi im beit tang para Khasi, para Doh, para Snam. Hynrei naduh ba wan ïuh kjat pat da kiwei pat ki jaitbynriew kiba khlak, kiba kynsha ha kine ki lum kiba ïeit ki jong ngi, naduh ita ki snem jong u Tirot Sing ter ter haduh kane ka khyllipmat kaba mynta ruh, ngi mad ïa ki jingeh, ki jingpyntyrha kiba na ka por sha ka por. Lada ngi peit naduh ki por Tirot Sing ruh, ngin ïohi ba ki don kita ki system khmut, kita ki khwan myntoi shimet kiba kloi ban lilam ïa la ka jong ka jaitbynriew, kiba kloi ban lilam ïa kata ka lawei, ka future jong ki pateng ki ban wan, tang na ka bynta ka spah kaba ki kin ïoh. Kumba ngi la ïohi, ngi nang sakhi ha kine ki khyndiat sngi hapoh ki lad pathai khubor kiba pher kiba pher, ki la pynmih ba ka sorkar shen kan sa pass ïa kata ka resolution ban khang ïa ka jingtih uranium hapoh ka jylla Meghalaya. Hooid, ngi lah ban ong ba ka sorkar ka la shim ïa ka rai kaba bha bha. Hynrei to tip ba hashwa kata ka sorkar ka shim ïa ka rai kaba shyrkhei bad kaba long pyrshah bha ïa ka ri ka jaitbynriew. Ka KSU ka la ïoh lum ki sabut, ki sakhi satar kiba phi la ïohi ha ki kot khubor, ki lad pathai khubor kiba pher kiba pher, ba ka don ka jingthmu kaba sop sop kaba napoh, kaban shu pynbieit da ka sbai tyngka, kaban shu leit thied ïa ki jaka shakri ban ïoh ban khlong noh ïa u mar poh uranium. Ka KSU ka khlem ap, hynrei ka la hiar sha dom ïasiat, ka la pyllait ruh ha ki lad pathai khubor lyngba ki jingmaham ba lada ka sorkar kam leh ei ei, ka mut ka KSU kan pynkhih win. Ba dei lyngba jong ka jingleh jong ka KSU ba ka sorkar kam banse ban hap shim ïa kata ka sienjam ban ong em ïa kata ka jingtih uranium. Ba ngan ong ïa phi, ba ngan ong ïa phi, ba hooid, 190 snem mynshuwa u Tirot Sing um don shuh hangne, u la khlad noh na kane ka snieh pyrthei. Hynrei ngan ong ïa phi ba ha kine ki por kiba mynta, dei ma nga ma phi iwei pa iwei ba ngin bud ïa ka nuksa, ïa ki sienjam jong u Tirot Sing, khnang ba ki tyrslim kiba ïong jong kito ki nongshun, ki nonglilam jong ka jaitbynriew kin ym lah ban ksam ïa ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Ngi ïohi ha kine ki por kiba mynta, ki bun, kumba la kren mynne ki nongïalam, ba ki don kiba thmu ban pharia ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Ba ngan ong ïa phi ba lada ïa ka jaitbynriew ka jong ngi phi sdang ban pharia, ka mut kine artylli ki jaitbynriew kiban pait na ka jaitbynriew Khasi ki la dei lypa ki minorities hangne hapoh ka jylla Meghalaya. Ba lada phi ong ba ngi na shata ka thaiñ ngim dei re ki Khasi, ngan ong ïa phi, ngan ai nuksa hi ïa phi ïa u Paiem Tirot Sing. U Paiem Tirot Sing u hiar napoh Shahjer Syiem. Ki dei ki Syiem kiba wan napoh ka Hima Sutnga. Te lada u Tirot Sing u wan napoh ka Hima Jaiñtia, ka mut ha khmat jong kito ki nongpynpait jaitbynriew, ka mut u Tirot Sing ruh um dei shuh u Khasi. Kane ka dei ka jingïalam bakla ba nga lah ban ong ba kane ka jingpharia ïa ka jaitbynriew ka jong ngi, kane ka jingthmu ban pharia ïa ka jaitbynriew ka jong ngi, ka dei tang ka fantasy jongno re jongno, tang ban long u kpa jong ki dak jong kata kata ka jaitbynriew, ban long kita ki khlur jong kata ka jaitbynriew. Kane ruh ka dei tang ka jingmyntoi, ka jingkwah shimet ka jong ki. Ta ka daw nga kwah ban kyntu hangne, nga kwah ban pynsngew ha ki ba ka KSU hi da lei lei ruh em, kan ym ailad ban phiah ïa ka ri ka jaitbynriew. Ngi dei tang ka jaitbynriew kaba rit paid, ngi don tang 16, 17 lak hangne hapoh snieh pyrthei. Lada ngi peit kiwei kiwei ki jaitbynriew, tang ha ri Bangladesh ruh, ka ri Bangladesh ka don haduh 18 klur. Lada ngi dang ïa pharia ïa ka jaitbynriew, ka mut kata ka divide and rule policy kan nang treikam, kan la treikam pura, bad ngi kum ka jaitbynriew kum la sdang hi naduh ka por phareng, ngi dang ïai bteng haduh mynta. Ba kaba sngewsih ka long ba ki para doh para snam ki jong ngi ki dang ngop sah ha kata ka divide and rule policy tang na ka bynta ka jingmyntoi ka jong ki. Nga kwah ban pynsngew hangne ba ha kane ka lyngkhuh sngi ïap kaba 191 jong ka KSU, jong Paiem Tirot Sing, ba ka KSU kan long beit kum kata ka kynroh kaban ïada ïa ka ri ka jaitbynriew, kan long beit kum kata ka first line bad ka last line of defence na ka bynta ka bha ka miat jong ka ri ka jaitbynriew. Shibun ngut ki para dkhot jong ka KSU ki la duh ïa la ka jong ka jingim na ka bynta ka daw bah jong ka jaitbynriew. Bad na ka bynta ka myntoi jong ka jaitbynriew ngi mat duh sa 10,000 ngut ki mynsiem jong ki para dkhot, hynrei kata ka mynsiem ïaleh kan ïai bteng beit. Ka revolution kam dei re kaba tang shi sngi. Revolution is not a one day affair. Ka revolution ka lah ban ïaid haduh 100 snem, haduh 1000 snem, hynrei ngin ym kynran dien, ngin ym tieng, ngin ym smiej, hynrei ngin ïa ïeng ban ïaleh beit, ngin ïeng rasong na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Mait shaphrang khlur ka ri, im slem u paid ka Bri Hynñiewtrep, im slem ka KSU, to U Blei un kyrkhu la ngi baroh, khublei shibun.